Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka jingïaseng ïalap ka jingkmen jong ka jingpyllait kaban long ha madan Saiden naduh ka 25 haduh 27 tarik November 2022. Ki shakri jong U Blei, i Apostol Pyndap Borlang Dkhar Dan bad kiwei kiwei kin shakri ïa ka ktien jong U Blei. Wan ban mad ïa ka jingpynim, ka jingpynkhiah, ka jingpyllait bad ka jingkyrkhu na U Trai. U Bah Donlang Sohkhlet uba la rai ban aireng ha ka election sha ïing dorbar thaw aiñ ha u snem 2023 na Umsning constituency na ka People's Democratic Front, u la ong ba u la jied ïa ka PDF namar ka dang khuid khlem pat thohbria da kaba ringdur ruh ba ka dang long kaba soti. U la ïathuh ruh ba u don ka mynsiem ban trei ha ka imlang sahlang, u sa mih bad jied na ka PDF ban ïakhun, da kaba u la kyntait ruh ba ka jingmih jong u ym ban kyrshan ïano ïano ne pynjop ïa kiwei pat. Hynrei dei hi ba ka PDF ka pynïeng ïa u ban ïakhun ha katei ka election bad don ruh ïa ka thong ban jop. Katba na ka liang u Bah Bantei Dor, u la ïathuh ba ïa mynta hi ka PDF ka dang ïoh tang lai ngut ki kyrtong ban ïakhun na lai tylli ki constituency ha kane ka election sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ban sa long shen. To, Bah Dukong, sngewbha ai khublei shuwa ïa phi, ïa ki press, no, ïa kaba ka jingïoh jong phi na ka bynta jong nga ha kane ka por mynta. Halor kata ka sngewbha ba phi ong, balei phi kwah wan biang sha kane ka jali. Namar hooid, nga dei hi ha kito ki por kiba mynshuwa nga la ïaleh ha u snem 2013 na ka party independent, ha ka Sumul Jong Committee. Hynrei ha u snem 2018 nga la shong noh. Hynrei mynta pat balei phi ong ba nga kwah ban ïoh biang, hynrei nga ka jingkwah jong nga ka long ba don ka mynsiem ban trei na ka bynta u paid nongshong shnong jong kane ka Umsning constituency bad na ka bynta ka Them Rymbui ka ïing ka jong ngi. Kane ka party PDF ka dei ka party kaba dang khuid, kaba dang suba. Ïa kiwei pat ki party, haba ngi i naduh kiba mynshuwa, naduh ki por ba ka nang don ki por Congress, ngi i haduh mynta kiba bun ba party kim long shuh ki party kiba khuid ba suba. Hynrei haba nga peit kane ka party ka long ka party kaba khuid ba suba, kaba dang soti, lah ban ong kaba dang soti namar ba kim pat don ki dak thohbria ha kane ka party jong ka party PDF. Ïa kata ym dei ban pynïeng mano mano, hynrei nga ïeng ba ka party hi ka kwah ban pynïeng ïa nga na kane ka party, kata ka daw nga sa mih ban ïeng na kane ka party. Kum u briew, ngi shisien ban mih sha madan, ngi donkam hi, ngi kwah hi, ngi don hi ka thong ba ngin ïoh ïa ka thong ka jingjop. Na ka liang ka party ka jong ngi, ngi dang ïa shong, dang ïa pynbeit, kumba mynta te ngi la ïa don kumba lai tylli ki constituency kiba ïa don ba kyrtong kiba ngi mut ban mih ban ïaleh na ka party ka jong ngi, na ka PDF kan. Te hynrei ïa la katta ruh ngin sa ïa peit kine ki hynñiew bnai mynta, u bnai ban wan ngi lah ban pynïeng baroh ki constituency kiba don hapoh Ri Bhoi lane lah ban dei tang kine lai tylli ki constituency kiba ngin pynïeng na ka bynta ban mih shakhmat na ka bynta ka election 2023 ban ïa aireng na ka party jong ngi.